Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Kahima khat arling do nongpo sedarship ilaka, haka khanrew trek mataw banaya yong arhajar arpau, kalapan pau ikajing do kabakraw, halor kajing klar kansan no u Dr. John L. Silo rentatiang, kabalapan kandit benrew pan, ya kajait benrew kasi jantia, namartang nakadaw kajing ikon persya yuk kunyang jingpang COVID-19, lapoy ru siya upot, hadu bawat ya kamet jeng u lasem jing banyo ya kajakatep lane benlek boram kado ubalalong wei ne kiri kuloi mesim ubalano senyang hakajelahi borok kawe ngapan pauru kajing so kia mesim kajing duno jungi ya wei rama tadi Dr. John Silo renta tiang barok ngitip ni Dr. Silo ngamla nyimla kum kahima klem da penpau ya kajing no senyang kajing syakri jong ni rongba ya ki param sim ha ka imlang salam jongi bat ha ka juga por udai ubriu bokoi sedu kiduk kisuk ukup siliang usam siliang bat kunjuru balong ba uni ubriu kane ka jingrap ka jungu ka jingdonan kat ka jungu ka tho om tang ya ki babha om tang ya ki badon ba em om mi ki beruspa hanrei uni ukduk ya barok klem da tho ka jinglong lane ka jingdon lane ka jai penreu ngaduai ya ka ying asem ke jong ni Dr. Silo khamtam ya kalok ki khon ki kiti ki bait ki bathon ge jong baga tin ke jong ble ha ka kitab Habakuk kalanong ka baar kat ka baar pho ba hanrei utrai udon ha ka temple ka bakut ka parthai barok tekan sangap jarno hakmat jong ikum baka ublay umdon shu akum kini kijinge kasaw sian kijing duno thoin ade connectin jongblay kapan scamingi ba ublay dong don hak temple pansen syar yang apa ni yang baro uni doktor ulaile ya kata kajingile babha ha kajingim kejungu kum kristan ula pendap kajinge pet kejungu kum unong sumar ula riru ya kata kajingin bat kata kajingile kejungu ban pun ko kata kalong ban ajing syakri bat ublay udon kat lem bat ulah pun ko nguru ye kaktin ka jong blay bat ulong ru senram jong Jesus Christ wat hadin ba umdon shu na kaneka perthai ulah khat no ulah ino ye ki beit ki bathon ki jung henry udang le ya kawe ka kam ka bakraw bat kata kalong hadin ka jingmi jong ki kudum kenram ha ka bidei ban khut bat ye kamet ka jongi kala long penban ke jing plilat ban pensyai ya ke jingmut ke jing perkhat ki belengkot ya ki bun balang bat kane kalong ka we ka benta ka jing pentip na menta ki babun ki khon ki ajar ki bran ha ka it ka hima ka jing ban ha ki we ki benta bat khamta mu bo district bat ha ki we ki jaka kane kalong ka jing pentip na ka sarkar Meghalaya ha ka bede bat katna ka kot ka khia kejing peta kabun kam kumno ban pendap ya kaban pengkut ya kamet ki bakhlak no lani ki guideline nam ta ki dead body management baro ki staff kila ki blayo ya training kumno ban le ya kabun kam ha kabede bat infection prevention control practices la ban pelong ya kajing le niam da kabapli pule ya kaktin jong oblay bat basenret ru ya ki kurku kumta teter klem dakta ya kamet kabayap wat habala thangru kamwanra kanu kajingma bat kalaru banlum yaw tau tupe banyo le niam bakhadu bat kumjuru umle tangata de banbut ya kajing tha jong ka sarkar banum ya lumbreu wat ha ka jaka bapun khut ya kamet kapat bat kumjuru akane kapor ka jingkarpan ka bami na ka hima it ka hima bat kumjuru kinong sung ki mana ka dong ri boy berkoi ni karpat juri ka sarkar bakin le ya ka badon kam knang ba ka dorbar snong ka badon hasor lane hanong kendong bakin yo ya ka jingbatai ka babnia bat ka jingkai ka babnia kumno ya kane kaban pen ya ban yada bat kumdo ban pen kam
lada ja kum kini kijing ja ki basosi to ubli undon kat lembat ngi ubli kijing sup unang sensyat ba undon kat lembat ngi ubli shibun ubli sian